Te perlok kani ke video ngak man hikai phi ba kum na pin siak yaki orning jong phi ma ki ba phi la ju kamai na pa Facebook te mentang pan iya phi ba ngai la de ngala kamai nang ne hoi ngin pan iya phi tang ke ba phin tim ya ka ei ke ba ki priu ki yo pisa kum no ki yo pisa bar kum no ki ken daka dolar ya ka pisa India ya ka pisa pareng ma te mentang pet kani ke ba ngadang su yo la de at dolar te mentang pan isu iya phi sikmat nai hani tăng cùng tông ăn thấmแต่มันtăngเป็นอีพีบ้าพินโยอีกุมโนกับพิซซ่าจงอ่ะpengal kamai hoi kadang di barit pengal kamai pengen air keneka ba ar punyo dolar poin we indriu poin we ma te mentang ai kam ne pe kini kala poi ha ka bang akau chunga te mentang an khen je kane ka long kat no hajar bangala yo naka Facebook sepet ba kini video punyo i pen mentang an khen kum to an penjak chua tok an ai arnyo dot poin kum to pe ngala yo kat ne ar hajar saus pa sau punyo tangka prapu arnaya pe ya kan ni ngala yo kat to ngala kamai tang kita perlak te phir phila ban tristam ban krishna ya ka Facebook jong phi ba phin yo kamai mala ka sngi ban mala ka por support ki dor ki video jong phi ki reel jong phi khnang ba phin yo kamai na kan ka Facebook tentang kita perlak tetap follow yang sawat yang ngansa pataya phi kumna ba phin kamai na pa Facebook